Aku por waklat ke Belanda te. Ia berok sangut ya rak kesenduk cengka. Tang bopet mentah buat ufrai dia. Kam no ke cing cencar am. Tip syuk kan long kom no lah dah. Yap sama no mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ki bapau. Hamokam hilapan pun orlong ki katong kejongpi. Ke emission kelap play bani ai ki course ki baper kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Dagi pawut kinongnya abai taksi Shimet ki baju Kamai dagi tuk arshaka banket ikinong le jinglen hageleng ka sor Shillong ki badan hapok ashatri jong ka right to serve Shillong hakar punyotri ujemang ajak pun rio kila let meet shaka office district transport officer ke East Khasi Hills ban panjing pinshai halor ka jingpin bana jong ka sarkar ban khenrana phang ya ki ba Kamai be an bike taxi klam da register bat ki aggregator bat ki ba shu Kamai be an klam ka permit Haka jinga keren bikila pathai kubur unang alam jong right to serve Shillong ubak kinong kenri ulo ong banadu snam arza apulai kum kinong nya bai taksi ki baju Kamai hasor Shillong kila dawa na katna transport jong ka sarkar jilla ban ai da ka individual permit hendrai ka sarkar ka syukular kai bat ka penbor ru yaki ban register Lyngba ki aggregator ki bala don lupa hak jilla ki ba penyat da ki tra jilla Ulo ang rubala da ka sarkar ka ai da ka individual permit ki kloy ban sip khajna sha ka sarkar tangba kim Kwah ban don benta ni ban register bat kanu ka company. Nakalyang jungi te ki ba Kamai offline ki pangila ai kerting ka right to serve Shillong. Di nakalyang jungi ngi syam ka jing jenjar ka ba bon. De bat nakalyang jungi ru nodu usnam araja apply ngila ai jing tho sha ka sarkar. Cha concern department jong ka badiban pet ya kalyang ka transport. Di hadu kat menta kai ka demand ka jungi ka dei Lyngba bangin yo ya ka individual permit di kat na kalyang ka government yangi ka sekolah kum tu ko ang ban ai si ban ai tamba hadu kat menta ro kidon bat ki katuk ani ki ba pressure yangi balik bagi aggregator la ni company di na kalyang jungi hi ni Kwah be ba ngin Kamai be individual kan long self benefits kata hi kata kan jing sisa ki ong ini bakin haban tau ya Meghalaya motor vehicle rules jong ka Meghalaya dia hadu ka bentala license kim patla ban tau ya kata ka rules ti yangi ki ong ba ki dang sim ya ka motor rule na po central ti wala kataru na kalyang jungi kerpat ba namadon katuk ni pat ki an ki bakila ban sna Shimet ru na benta kinu ki bayo jing mentoy ti haba nakalyang jungi ngi demand ya ka individual permit kalba ngilet ondang ngilet yemi ngini ya mi setai si sarkar ti ai maningi da ka Meghalaya motor rental scheme ti ya ka tukar rental scheme ngimtip mano bediman ro tamba nakalyang jungi ngi yangi bediman kem ai ka tabat ya ka tukar bomdon bediman ki ai nama balai ba ka tukar rental scheme ka dei na bantai ki businessman ya kata teng ngimtip ngim Kwah hidu bangin thau yeno ino bakadon ka ike selendat ne kamdon ne tamang isukwa be ka hok kajong lejong ka hok kajong mangi ki youths kat ne ngidon kat ne ka employment crisis ka kata na benta ka jela jongi te ngikir padu usukar ba soba kan sim kan kit clear bat kan sim kya ye kan ka demand ka jongi kan kata kan jing sisa bandadi kum kiwi ki sarkar te tharangi ki ajing yoro namar bangi la banyeng ka kila ki ki gejat lajong jing sang idi ban ai man ki some facilities na kalyang sarkar kalba kalyang jungi pa ngidang Kwah bangin ai sa state revenue bangin siw ya ka sarkar la daki ai ka individual permit ro ti katai karai ka bangin sim nang ni sa kamat na mentak singin ngimla so ban kendo ya ki high authority i transport secretary ya i Mr. Snow balang badi minister in charge ka transport ti nga try last Friday ngin lah bani kendo i bat ngin sa sim ka senjam onang la de kendo iki Menta tengin Kamai sohi namar babon nangihi ki babasakon babasakti te lada kim Kamai ru kenyo thiet jing thiet dak yang asam te ken haban Kamai hi kidon ki bawan kum kita tengi ru ngini yang back ngini yang renti ngini le be ke bade ban le namar ngi la Kwah balong legalize menong la demand ban ngim Kwah balong illegal kum kiwi ki ba kum kiwi ki illegal kan Cuma bisa pimitan bentama bakal ni rapido ni ngi don benta bakino ro ngi Kamai be ladi Shimet nak skuti jong lojong ngi tap umpenyang hi lada du rung isnahi katahi kadai Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake.
Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.